khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka ïing sawai ka Kong Suchiang ha Jaïaw, ha syndah ka ophis jong ka Khasi Students Union ka la pait ka ïit, kaba dei ka ïit syndah ka jingthiah. Ka la ïathuh ba ki khun ki la ïoh thiah bad ma ki ki dang shongkai, bad kynsan kynsan ki la ïohsngew ïa ka jingbthei, bad ki la ïoh jingtip ba ki dei ki pulit kiba pynbthei. Ka la ïathuh ruh ba kim lah shuh ban ring mynsiem namar ka tdem ka la rung ha ïing. Hynrei namar ka jingbym lah shah shuh, kumta ki hap ban leit sha ïing u rangbah shnong. Ka la ong ruh ba ka la sah da ki bun snem ha Jaïaw, bad kiba bun ki jingïakhih mynshuwa kam pat ju jia kum kaba jia mynta ban wan hiar ki pulit ha ophis ka KSU. Jingthiah. Hooid, hapoh jingthiah. Hapoh jingthiah. Ba ngi la ïarah, ngi la ïasam kumba. Ba ngi da don hangto Maria, ri ram tu. Ngi la don hangto. Por ba don por jing. Ngi pat thiah, ka malong ki khun ri la thiah. Te ngi dang shong, ka shiphang ïohsngew mo, ïa ma to. Te la mareh nangne, te sa shiphang thei lum, lum, lum. Ngim tip shuh mano. Balei mynta te ma pleng da ki pulit. Haduh katno ngi nang mut ki pulit ban ïada ngi, hynrei ki pulit ban pynïap ïa ngi mo. Kato te ba ka jingring mynsiem ngim lah shuh ban ring mynsiem. La tdem ngi puk. La tap ki ma shuh ban ïap. Tang ngi la ïashong la ïa. Hadien ban sing ngi hap ïa mih long ïa phet ngi leit ïing shnong. Ngi shong la shatai ngim lah ring mynsiem shuh ban shong ngi. Ka tdem ngim lah ngim lah ngi. Haduh katto kan, ma dei kan ki leh ngi. Kut ka tdem ka rung lut ha ïing baroh. Ka rung lut ngi rung lut ngi leh im ko ka pat. To ba khot hapoh jingthiah. Kumno hangne ha phyllaw jong phi ba sit u bym pynshah khmat tang uwei, ne? Kano tylli? Hooid, utei, utei uwei. Utei ba utu shadien pat eh. Shadien mo. Kumno kano tylli, ar tylli ha phyllaw jong phi? La ban dei ar tylli mo. Ki kawang kim tip ki, ki siej shatu sha kyndong, ki siej shane ki pipe ki ei, ki tiles ki kawang ngim tip shuh. Ne ki wan itu itu. Ha? Kano tylli ki ïing kiba ju la tang kane ka jingpait ïit? Ni ki ïing kim tip ra namar ki tu shatu ka liang ki ïa shatu ma. Ni shane shatu ngim tip kan. Ni se tang hangne namar ba ngim ïa nud shuh ban ïa peit shatu. Kut hangne phi la sah la slem hangne? La slem, mo, ka la slem la sah ne. Ym ju don kane. Kumne ym ju don. Ju don tang sha surok, shane ym ju don. Ani mynnin te ngim poi pyrkhat ba kan jia. Ka dei ka sien kaba nyngkong mynnin ka jinglap jong phi. Ju don. Hynrei kumta ka ïakhih, to ïakhih mynshuwa ym ju don kumne. Ju don. Hynrei mynta ka dei. Pulit katto katto phi mo. U la pynshrai u pulit ruh ïa kine ki khynnah KSU. Kan. La leh ïa ki pulit katto katto. Kim kheiñ shuh ki ïa ngi kiba sah shane ruh kim kheiñ shuh. Ba kheiñ shuh kawang hato jingkhang ïit sha ngi. Phi kam dei shuh ïa kine kawang kata ba lap kine pulit. Te. Ai ma saw jingring mynsiem baroh shi miet ruh. Ai shu ring ïa kato ka tdem. Shi miet. Sngewdum mynta mynstep te ka jingsat to dang sat kata ka khmat ka khmut. Ym sngewkhuid, ym sngewei shuh kan. Te halor kane ka jingpait ïit phin leh kumno na ka liang phi, phin shna hi na phin leh kumno? Em, kane te ngin hap ong ïa ki trai mo. Em. Phi shna hi tan leh kumno. Phi ban shna. Phi ba sah wai ne? Oh, phi sah wai. Trai sah sah te shna. Kine ki kali ti ki light no buh ne? Kine ki light. Ngi la leh. Light jong ne tu. Tu bitor mat bei satai pat no. Ba dei ha kali ruh la ma. Tu nar ba heh tu ba khia ba ha. Tu da dei ka kali la pat te. Ati ram ba shnong wan. Phi dei trai ïing. Te phi katu ka jingpait ka ïit ka dei na kaei ka daw? Dei na tear gas ne dei ba phi Ngam da tip bha namar ba ngi don shajrong, mynne ngi la ïa kiew lut shajrong em. Ba ïoh te ngin hadien haduh nda la kut katu ke ma ka suh pra ka tear gas ruh. Nda la hiar shapon la kham duna tu tear gas nda ïoh ban peit la pait kane. La kham kynjah kane shane ruh. Ka jingmong huri hura. Kut tang kane ko pait. Ha, tang kane ko pait. Kumno ha ka por ba jingkyndit. Ni o, kine ki khun ni la shu ïa ïa. Katno tylli u tear gas ba ki thang kane ka area ka ïing ka phi? Ani tip sha eh. Ba bun na. Ngi don beit hapoh ïing, ngim tip, ngi shong beit hapoh ïing. Kumno ka jingsngew jong phi kane ka la. Thei bun. Ngam nang eh. Don hi tharai. Kumno to khyllipmat kaba don tu ka jingjia phi, phi la long kumno ïa la jong. Ïa kyndit. Nga ïa lade te ngam lei lei namar khat ïa kine kan. Ki khun. Ki khynnah. Mut la sat la ki khmat ki. Sat, sat ki khmat ki. Katno tylli ki ïing kiba pait ïa hangne ka. Ngam tip, nga khlem mih. Naduh mynne step ruh nga kham pat mih sha tu ban peit ban ei. Kane ka ïing. Ani shiliang ruh ka pait. Shiliang. Kane ka ïing jong phi da? Ya, ya. Para marjan. Marjan. Mut kane ka ïing jong phi ka dei kaba syndah bad ka office jong KSU.